Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha kawei ka jingjia kaba sngewsangshot, uwei u briew ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Damas Nongkhlaw, uba dei na ka shnong Mawnianglah, Upper Shillong, ha ka janmiet 24 tarik u Nailur kumba ha ka por 5 baje eiei, u la shah thombor ha ki briew kiba shong basa lang ha kajuh ka shnong bad u. Une u rangbah u dei u briew uba don jingduna ha ki dkhot met, ha kaba um lah ban ïohsngew ne lait ban kren. U Bah Damas Nongkhlaw u la shah shoh shah dat ha ki saw ngut ki briew kiba dei na kajuh ka shnong bad u la mynsaw jur ha ka bynta jong ka dur khmat. Ka para jong une u rangbah, i Kong Rilang Nongkhlaw, haba ïakren bad ka Batesi TV, i la ïathuh ba kine ki saw ngut ki briew kiba don kti ha kaba shoh ïa u hynmen jong i, ki kynthup ïa u Everest Hynñiewta, u Richard Umdor, u Mosley Shylla bad u Pynjanai Synshong. Bad nalor ba ki la shoh la dat ïa u Bah Damas Nongkhlaw, ki la lute ruh ïa baroh ka pisa kaba don ha ka met jong u. Hadien ba la ïoh ïa ka jingujor halor kane ka jingshah thombor, ki pulit ki la kem noh ruh ïa baroh kine ki briew kiba don kti ha kane ka kam thombor. Ha katu ka 24 tarik, te kaba la jia ine i hynmen jong nga, ka mut ynda i la wan poi ha ïing mo ha ka, da la don 6 shapoh. Te i la wan poi hapdeng kata ka jingmynsaw kaba jur. Te haduh wat ka dur khmat jong i ruh ym ithuh shuh, ithuh sa la ki jaiñ kiba i phong. Te i la shah shoh ha kita ki briew, ha ki saw ngut ki briew kiba dei hi na kane ka shnong, la ka Mawnianglah, ka Dongkynthawlang. Te kine ki briew ki la shoh bad ki la dawa pisa la ine i hynmen jong nga. Bad ki la shoh la dat, bad hadien ba ki la dep shoh dat, ta kine i hynmen jong nga da ka jingïada jong U Blei i la lait phet bad i la wan poi kine ha ïing hapdeng kata ka jingmynsaw kaba jur. Te ngi la rah ïa i leit shim dawai private, te ngi la leit shim dawai na ki doktor, te ynda la wan ha ïing ngi la da khie mynstep, te ngi la kylli kine ki mano ba leh ïa kine, ine i la ïathuh kein ïa kita ki nongleh bad nga, bad kumta hi nga la phone ïa i rangbah shnong, bad i la, kine i rangbah shnong i la leit khot ïa kito ki briew ba la ïathuh ine i hynmen jong ngi, i la wan ïalam kein baroh saw ngut. Te ka kyrteng jong kine ki nongleh ki long uto u Pynjanai Synshong, u Richard Umdor, u Mosley Shylla bad u Everest Hynñiewta. Te ynda haba la wan hangne ïing, i la wan bad kito kiba ïing ba sem, te la ong kein ïa kine, balei phi ïa don daw aïu? La kylli uto u rangbah shnong, te i ong ka daw ine ym don daw aïu aïu, dei ba ngi la ïa hapdeng ka jingïadih ïabam, ngim tip shuh, ngi la ïa shoh ïa dat ïa ine. Te bad ki la ïa lute ruh kein ïa kata ka pisa. Te la ka daw ba kim ïoh shuh ïa ka pisa, ki la shoh ïa dat ïa u bad haduh ba kin da shim, mut ban shim ïa ka jingim jong i. Te da ka jingïada jong U Blei ki la leit phet da ka sait kein. Te hadien nangta ha ka 27 tarik, da ka jingbym ïoh jingïarap, ngi la kit shatei shapoh Nongsret Hospital. Bad hadien kata te ngi la ïoh ïa kata ka jingsumar hangtei. Bad da kum lashai pat la phah wan sa ine i police station shatei shapoh Mawngap. Te bad ïa kito ki briew. Te ynda la poi hangtei ruh pulit kylli hi kumta kein, dei na kaei ka daw ba me ïa shoh? I ong ym don daw, dei ba ngi la ïa buaid ba ngin sa ïa shoh. Bad hadien kata te ynda ine i hynmen jong nga hata hospital i la sdang ban ïoh bor, nga la kylli bha ïa i. Te nga sa lap ïa ka tynrai ba ki mut ban pynïap syndon ïa i bad ki la lute ïa ka pisa. Te dei tang na ka daw ba kim ïoh shuh ïa ki pisa ki mut ban pynïap syndon ïa i, dei da kata ka jingïada jong U Blei kein ba in sa lait phet. Te hangta kein nga sa ïoh kein ïa kata ka tynrai bad ïa kata ka sabut kaba biang kein. Te nga kum kata ka para kein, ngam sngewtynnat kein ba ine i hynmen jong nga kin ïaleh haduh katne, khamtam i long i briew ba don ka jingduna ha ka liang ka ktien ka shkor. Te mynta ki mut ban shim kabu kein ban pynmatlah sa ïa ki khmat bad ban pynduh sa ïa ka bor pyrkhat ka jabieng kein. Namar ka jingshoh jong kine ki long kaba ki la leh tyngeh beit na ka dur khmat na ki khlieh kein. Te nga kyrpad ïa ka bor jong ka aiñ kein ba ki dei ban shim khia kein kum kine ki jait briew thrang snam kiba shim kabu wat ïa kine kiba ynna. Khamtam ki dei ruh ki khynnah kiba na shnong, kiba ngi nang shaniah ba ki dei kiba na shnong, ki dei ki nongïada jong ka shnong, hynrei ki dei ban kiba shim kabu ïa kum kine ki kam. Khamtam ïa u hynmen jong nga uba ynna. Na ka liang jong nga kum uwei na ki nongïalam jong ki briew kiba don jingduna ha ka dkhot met, te nga sngew khia shibun eh ba kum kine ki briew kiba ktah kti ïa ki briew kiba don ka jingduna ha ka dkhot met. Khamtam u Damas Nongkhlaw u dei u briew uba duna ha ka bor ïohsngew bad bym nang kren. Te kaei kaba ki leh kine ki briew, kiba i kong Rilang i la jer kyrteng, te nga pynrem jur ïa ki namar ba hooid, ha ka jinglong jingim jong ngi ki briew, lehse lah ban ong na ka ktien ka thylliej kaba ka poi sha ka jingïania, ka jingïashoh ïadat. Hynrei une u Damas Nongkhlaw ban kren um nang, ban kren kiwei um ïohsngew. Te lada tim kiwei da kumno kumno ruh da ki ktien kiba laiphew jait ruh um ïohsngew. Te kumno kine ki briew ki lah ban shu shoh beiñ ïa u khlem daw. Te na ka liang jong nga, kum u nongïalam ïa ki briew kiba don jingduna dkhot met, nga kyrpad ruh ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban shim khia ban pynshitom katkum ka aiñ, The Right of Person with Disabilities Act 2016, kaba la mynjur da ka sorkar kmie, kaba la pynkup bor ïa ngi ki briew kiba don ka jingduna dkhot met, ba kino kino kiba ktah kti, kiba pynjah burom, kiba pynmynsaw ïa ki briew kiba don jingduna dkhot met, kin hap ha kane, kin hap ban ha ka jingpynshitom da kaba shong patok 6 bnai haduh 5 snem lem bad ka kuna. Te na ka liang jong ka seng, nga kyrpad ruh ïa kine ki bor pulit kiba dei shim na ka bynta ban tohkit ïa kine ki briew, ki dei ban shim ïa ka jingbishar hok khnang ba ki briew kiba don jingduna dkhot met kin ïoh ïa ka jingbishar hok la ha kano kano ka bynta kaba ïakynduh ha ka imlang sahlang na ka bynta ka jingshah ïuh roit thombor ha ka jaka kaba ki don.